ba jet star lan lingkhoi president ke FKG GP Ramrai Circle ulahyar shakashnong sumba kabadan haphang mingi nakashnong mauthong marwei ban plie perda ya katamasa kenjat bol kabala penlong da ko sumba Youth Social and Cultural Club hakate ke sengi shuwa ban sedang ya ke jingele kai kenjat bol la penlong ya ke jingelang belingkat hakaba la penyado samla Wilbert Marwen hakaba la ya dan ringkat do ba esnong se sordar jangkashnong hakate ke lempong kenjat bol kidan barok laipu arteli kikin hon kibaya shimbenta kikin hon ye lekai kibala sedang banya koning kong kidei ke step langlor FC Persha ya ka Maulang ba FC hakaba ke step langlor FC kalala ban peliem ya ka Maulang ba dalai gol lanon Biar thuma ya ka jaj benriu jongi jar bakhnang bai khun samla kinjot lengba ka jing kondok iki tournament ki fair hila ban laj lagi bakum kita nang ba pinlong ki samla ki bala banlong kalawei nagam ta ka dong ka than kari ba ka jaj benriu namala da ki samla ki bangop no ha ka tiap tu drop kata kari ba ka jaj benriu kan ngam mano ban pet la shay kari ba ka jaj benriu ka jongi mata omdon ki samla ki ba iem ha ka jing iem ka ba tibriu tiblai ki ba iem ha ka imlang salang ka ba ban kiar na kita ki jingmlin ki basniu nang bangin long ki samla ki bala ban ai jing kermen om tang ya ka sinong ramrai rewat ya ka jaj benriu khasi jantia ka jongi wat ya ka jela bro ka wei mano bala ban tip na pedang jong pi na ka dong ramrai la syai kin mi inong ya le kai spot iba pau ibala ban represent lengba kan ka RSA ba idon ki samwa ibala ban yalam ban seng kan ka RSA asai lengba kan ka RSA kin sayo ya ka ban mi khmat hadu ka MSL pat na ka MSL pat kumta terter pat kiwei kin sayo iya ta kasap ka stay ka ba kan internet ikinong pitkai nang ba kiwei ru kin yu i ya kasap ka thong ka jong ki ba kinang kentu sya prang ya ka jing la kai football ku play sport Ya orang di sini. Boy. Enteng ada kiri. Ini lupa teman kerja bidang kuat. Pecah bro. Ada kapan? Ai joy.